ba ngi ong ba ngin leh ïa lade da ka kam da ka long kaei ba da lei lei ngim lah ban pdiang. Te khyndiat nga shu kwah ban shai lang hangne namar ba ha katu ka janmiet mar shu ïoh ka jingtip ba ma i Stephanie Lyngdoh shu khot ïa i hep hep. Te shi bakha ba nga mo. Te mar shu ïoh ta ka jingtip te ngi ruh mar mar na ïing ka ïing la hiar sha ka jaka te poh Mali hangtai. Bad hadien kata u kurim jong ka ruh u don hangto. Te ngi la ïakylli na u kein ba kumno ka jia kumne ha kano ka rukom. Te u ruh la jubab u ong ba nga lade ngam tip namar ba dang step nga la mih nga leit bylla. Kumba 7 baje 7 shiteng nga la mih dang step leit bylla. Te u lap ïa ka met ruh u ong ba hadien nga wan bylla nga sa lap ba ma i dang poh jingthiah la kup la ka nep. To kata da bynkong. Te kaba ar u ong ba shuwa ba ngan mih na ïing ruh nga ri pynshet ka ja ka doh na ka bynta jong i ba in bam. Namar ba i leh poi ïa nga, i leh dom ïa nga mynta la shi sngi ar sngi, nga ai ka ja ruh i treh ban bam. Te u ong nga la pynshet ka ja ka doh na ka bynta jong i khnang ba in bam. Te ma u u la mih ïa ka jingbylla lade. Te kaba lyngngoh ka long kumne. To u ong ba u la shet ïa kata ka ja ka doh na ka liang jong ngi, ngi pdiang ïa kata mo, mynta lei. Te hangno u shet ïa ka ja bad haei u shet ïa ka ja? Ha ka por ba ma ngi ngi rung ha ïing, ha kamra shet ja, ngi shem ba ka don ka ja ha pliang. Te hynrei ka stove kam don, ka cylinder gas kam don, ka heater kam don, ka shawla kam don, u khiew ja u khiew doh kam don, te haei u shet ïa kata ka ja? Kata ka bynkong ka jingkylli. Te u ong ruh, ma nga ong ïa phi mynne, u ong ba ïa ka jingkhlad ka jong i u la lap ha jingthiah. Te mar lap ha jingthiah, u ong ba ma i i plied ïa ka khmat, nga leit pyntap ïa ka khmat jong i. Hadien u mih u khang tala, u wan ban ïathuh shane sha Wahmkhrah, sha ïing jong i Kiaw. Te to kata dei ka sien kaba janmiet. Te ha ka mynstep pat hadien ba na ka liang jong ka crime branch ki la wan ban inquiry ïa u, te nga don hangto hi. Kaei ka jubab kaba long kaba ïapher bak la bak kaba mynmiet bad kaba mynstep? Mynstep hadien da la kylli ha ryngkat ka jingsakhi jong ki shnong hapoh Myntdu ki don lang, u la ong ba mar ïa poi ha ïing mynne ka miet nga lap ïa u kurim jong nga ryngkat u paralok jong u, i don ha Tulai Khasi. Te kata kaba pynlyngngoh ka long ba kumno mynne mynmiet u ong da kumwei, u ong nga lap ha jingthiah. Ha ka next day mynstep pat u ong ba ïa ka kurim jong nga nga la lap ha Tulai Khasi, nga ruh paralok ngi la pyllait ngut ha kata ka jinglap ka jong u don arngut. Bad u la mention ka kyrteng jong u paralok jong u ruh kyrteng u Shan. Te ïa kane ka met ka jong ki, ki ong ki la shu pynjynrat napoh Tulai Khasi, pynthiah madan nangto un sa rah sha kata ka jaka ba u thiah bad u sa pynkup ïa ka nep, u ong. Kata dei kaba ar mo, kaba pynlyngngoh ïa ngi bad dei na kine ki sakhi satar kiba ma u, ka jingkylla ktien ka jong u ka pynlong ïa ngi ba ngim sngewthuh bad kam shai kdar ïa kata ka jingbatai jong u. Te tang hangne nga lah ban sngewthuh ba ka don kaei kaei shalyndet. Ïoh lehse dei hok u leh ïa kane ka kam lane ïoh don mano mano u leh ïa kane ka kam. Te hynrei ba ngin kynnoh ïa kiwei ba ka dei ha ïing, ka ïing ka dei ka u shong sah tang ma u bad ka kurim. Te plus ka dei ka long mynta te ngim lah ban ngeit nong ba ki briew ba nabar ki man leh ïa kane ka kam. Namar balei ka ïing ka khuid, kam don no ta ka dak ka shim, kan pra ka jingthiah, kan pra ka ïing sem, hynrei u la lum u la lang, u dok sar u khuid ka ïing ka sem. Te ka jingthiah ka beit, ma nga ong ïa phi mynne. Te kata ka pynlyngngoh ïa ngi. Te hadien kata ha ka, kumba ong ïa phi, janmiet ngi don hangto, ha jingthiah ka don ar tylli ki mobile. Kawei mobile ka la pynlong jong i hep, jingkurim u, ka la pait namar ka mobile nga tharai ha ka jingïakynad shi kurim imat ki la ïa pynpra, ki la ïa pynpait ïa ka phone ngi ne tei. Te dei hangta ba ar tylli phone ba don hangta nga ruh nga don, ma nga khlem shem nga lap kano kano ka tari lane ka unar ba don ha jrong ka jingthiah. Te ha ka next day ba ngi leit ngi lap ba ka don ka tari bad unar. Te nga kylli kata, nga ong naei ka mih kane ka tari bad naei ka mih kane unar. Ki ong ba kane unar bad tari ka don lypa mynne ka miet, nga ong em, kata te ngim lah pdiang namar nga ruh nga don hangto. Ngi ring video ïa utu Mulmala. Hapoh madan ngi ring te khyndiat hapoh jingthiah ka paw hi ka video ba ma nga ring, hynrei hangto ka tari kam don, uta unar ym don. Wat lyngngoh mynta hadien ba la rah ïa u sha thanat, la buh ïa u hapoh ka lock up. Te mynta next day pat uta unar bad ka tari ka don, kwah tip naei uta unar bad ka tari ka mih. Te tang hangta lehse ka don kaei shalyndet, lehse ïa kane ka kam don kti lang bad no bad no. Namar ïa ka tala dep khang bad u shabi la ai ban rah shapoh Mawlai PS. Te mano pat ba lehse ba wan ban rung biang ïing, lehse ka la pynshah sha ïing. Ne ngim lah ban ong ïa kata, kumno ka tari kumno ka poi ta jingthiah. Te lehse ïa kane ka kam u shym la leh namar wei lehse don mano mano ba leh ïa kane ka kam, shi paralok ne bad no bad no, nang ban roi bun leh ïa kane ka kam te ngim shu lah ban ngeit kein. Ngi nyngkong kumba nga ong ïa phi ha ka janmiet ba jia ïa kane ka jingjia, u khlem shym pynmih kano kano ka kyrteng ha kaba ïadei bad kata. Kane ka kyrteng ka mih hadien mynstep ynda na ka crime branch ka la wan ban ujor u. Ngi ruh sa tip ba u ong ba nga wan nang paralok. Ha kata ka miet ba ngi wan bylla lang, wan paralok, u lap ba ïa kata ka met don ha Tulai Khasi ryngkat bad paralok. Bad ki pynhiar lang ïa ka met ruh ryngkat bad paralok hi, nangta kin sa rah ïa ka met jong i Stephanie sha jingthiah. Te haduh mynta pat. Ai te na ka liang ka jong ngi ba hi ngim da jingtip ei halor kata. Te ngi shu kyrmen ba ka statement ha ka DO1 ma nga ïa phi ryngkat bad ki police ba Mawlai PS la shim statement, te mynnin ruh na ka liang ka crime branch la wan ban shim statement. Te tang nangtu statement ka don jingïapher pdeng ka jong ki. Te nga kyrmen ba tang nangtu ruh ngi la lah ban lap kane na ka liang ka ïing sem jong ngi, te ngim tip uta u briew u dei mano ruh ngim ithuh. Dei paralok jong u ne dei ki bru shu pynmih kyrteng, te ngim tip, te hynrei na ka shyntur jong u u la pynmih ba u dei paralok jong nga ba don lang bad ban pynhiar ïa ka met na ka la sasi ban buh hapoh jingthiah. Ïa ka ruh mynta ngim tip shaei u don uta u briew, ngim tip. Te kata ka jingthoh ha kynroh ruh ngi la lap ïa ka jingthoh ruh, te ïa ka jingthoh ruh la thoh ïa da ma i namar hadien nga peit ïa ka handwriting ba ki jingthoh ha copy jong i ka dei kajuh handwriting jong i. Te nangta signature jong i ruh ka don. Te mynta kum ïa kata ka briew ban lai mer kata ngim jingtip ei halor kata ka dei kaei. Hynrei ki don kiba ong pat ba ïa kata ka briew ka dei ka kurim jong u hi. Te ka dei kaba shisha kata ngim tip namar ngi ngim kwah ban tip ïa kata, hynrei kaei ba ngi kwah ban tip mynta ka long ïa ka bahaïing basem lade, ïa ka jingkhlad jong ka ba kumba la ong mynne hi. Ngi da lei ngim lah ban pdiang ban ong ba i Stephanie Lyngdoh Nonglait ba in shim hi ïa ka jingim da lade ïa lade. Kane ka don ki shalyndet ba lehse ka jingïap ka jingkhlad jong i la dei hi ba leh kurim kumba ngi la pynshai hapoh ka FIR ha katu ka sngi hi lyngba ka ïing ka sem la thoh ka FIR bad la rah shapoh pulit. Kata hi ngi ong ba ïa kane ka kam ngim lah de lei ban pdiang ban ong ba ka jingkhlad jong i. Ngi mih hi da lade. Kata hi kata ba kwah ban shu.